Shubor naga Skhem jong unongsan Hima. Ka Jingap Pahara Ïing sa Geometry Rangba Conrad ki sangma menta kasngi kala Skhem triang ban Aila di kidkhot ke New Trap Integrated Territorial Organization bakin yo rong shapo ban let ai Syntiew hadian bakila de ban Bret Syntiew ha secretariat kidkhot ka hitu lembat kinong hikai school kontrang bat ki wei kila let chake Ïing sa Geometry Rangba kabadan halenti ban poi shapolo layu i bagi pulet kila Ïing lan hakmat ka khardom jong ka Ïing u Conrad bat kidkhot ka hitu kila ab ban shu kawang ya ki Syntiew na Surok ban pen poi shaplau Ïing u Conrad. Bien.